step ka comment bat ka badap jing ku ye pi baro iwe piwe bat sa sin ya ai ku play ye pi iwe piwe ka kerteng ka batiang ba ka ben bo jong try na em jingi Jesus Christ kani ka long sngi ka ba kraw ba ka bakentang kam tam yangi ki banget ha ka bang yo banya senglang ka kerteng ka ba em ba ka ba khot jong try ha ki jing shakri ba ki jing mani jongi namar kata sashi sin ai khore ye pi iwe ya kani ka sngi bat kam tam ya kani ka por hi barok away ka jing pusan ka balingkot ha kani ka step nginya pai sha ka jing roi sam ka bakhat san anong byang sha ka jing roi sam ka bakhat san kani ka jing roi sam ka bakhat san ka dei ka jing roi jong usem David bala jutep ya ka bakalong kum kata ka jing roi ka baki ong ka devotional song lani kata ka jing roi ka baya day baki ki bakin jaman sim hakani ka jing roi nginyo ba u David u ya salok bat u play da ka ba u kali jing kali ba kata ka jing kali ka jong u kalong ki ba kumnu kinyo syong ha ka sayon ula kali sya u play ang atrai u unyo syong ha ka tabernacle jong me u unyo syong sa ha ulum bakentang jong me Usim David kum ubrio ubatip ya ublay ngikin mau ya usim David nadu ba udang kena ude uta u kena ubala idea la ka jong ka jing ha ka jing dan ka jong blay ngikin mau kum no ula job ya u Goliath kum no ula job iki thma ki babun ngi ka jing ya lenti ki jong u ka jing ya lenti ka ba jingai ba bat teng u hab ikindu shibun ki jing ba ki jing kindu kinong shun ki babe ya u mong gi ba ke jing ya lenti jong u kamlong ka basam hendre ngi ba u David u ya ringkat bat u blay u pash u blay bat u wat u blay namar kata ka ni kalong ka jing rai ka ba u David u rai ha ka ba kinjam men sim banyak keren banyak selok bat ublay dah ka ba uang atrai upan syong ha ka tabernacle jong me ka kani ka tabernacle ladangi pet kendat pa kendat kani ka jingmut jong kani ka tabernacle ka banengkong ka tabernacle ngiken mau ka tabernacle jong ki kon Israel ka ba ki ong kani ka tent of congregation ha ka ba kini ki kon Israel dah ba kilami na Egypt bandat sya kata ka ri ka ba ublay ula kular ki kat ba kidang ya nanti ha kata ka riklau loong ba ha ba kidon ha ka nuko jaka ki jupen yeng ka we ka yeng jan bat kata ka yeng jan kamlong tang ka yeng jan hende ka dei ka ba kila ken kentang ya ka nama ki nget ba kata ka jaka udan ublay hangta la jia thu ingi ru ling ba ka ting ka jong blay ba ha kata ka yeng jan udan ubalong kum ulo ubadan ha kata ka tabernacle ka jingmut kamot ba ublay udan ringkat bat ki namar kata ki kon Israel ki ken kentang ba ya kani ka tabernacle habaki led banya syam bat ublay ban ai ki jing kinya ai ngo jong ki kom ka dak ki jing sngongu eki ya ka jing dan ringkat ka jong blay ban syakri ban pendan buram ya ka kerteng ka em jong u hoi ba kalong tang ka kadang yang la ban ong ka temporary house ka baki la ban bu ya ka ha kanu ka jaka ka baki don henry ha baki penyang ya kani ka tabernacle ka dei ka baki hi ki so thu ya ka jing kentang jong ka kidon giling do ki bale ka niam ka rukom badru ki pat ba kiwan ban syakri ya ublay da ka jing kentang ba ka jing khoi ba da ka jing ai ngo baro ka tabernacle ka ba al ka long ki yeng ka bangi ngilet ban mani ya ublay mo kham tam ha ka singi utrai ngi julet na do ki hap ki baret gidang khana na do ka jeseng khana ngilet ki jeseng Sunday school ngilet mo bat ki we ki jing syakri ki jongi ha ka singi utrahi baro ka we ka tabernacle ka ba ar ka jongi ka de ka yeng mani ngi so thu haba ha masin bangi rung ha ka khrab jong ka yeng ublay ngi so thu ya ka presence ka jong ublay nani ka jing don ka jong ublay but haba ngi syong ha ka yeng ka bakentang jong u haba ngi ruaya ro ngi sangap ka tin jong u mo haba ngi puli ka tin ka jong ublay ngi so thu ya ka jing kentang but ngi so thu ya ka jing don ublay ha ka to ka jaka nama kata ka table ka banikal ka baar ka day ka yeng ka bakentang ka jong ublay ka tabernacle ka balay kadai kata ka ba u Jisu pen kan mayangi kadai ka met bat ka mensim kani ka met pa ka mensim jong iru kadai ka tabernacle ka jong blay ngin phaj ka ktien ka jong blay na ka shithi ka baning kong ki koren ka lenong ka balai ka bakhat nri ka ong phim tip ba philong ka ying shong u blay bat u mensim ka ba mut ka tabernacle ka balai kadai ka ni ka met pa ka mensim kham tam ka mensim ka ba it ban shakri ya u blay
kani ka met ke jongi ngem dei ban klet ba ublei ula thau ye kani ka met ba ka man sim ula ai hapot jongi nama ka dei ka ying shong ke jong blei bat ka basau ka dei ka niken ka ba usim David uang ki ki banyak shong hakaseyon ka tabernacle ka basau ka dei ka seyon ka kata ka seyon na ka benta jongi iwei pe iwei na ka benta jonga jong pi ka tabernacle ka basau kadai kata ka hima beneng ka ba ublei ula pen create na ka benta jongi hoi ka tabernacle ka beneng kong ngilai ya ka ba ar ngilai ya ka balai ngiyo henda ya ka basau ngidang ya ap kmi hadu kata ka jingwan ka jong utrahi ba unwan syau yangi bangi nginyo bentalem ha kata ka tabernacle ka basau ka balong ka seyon ka jong utrai habau sim David ukeli ublei uang uta ubanyo syong ha ka tabernacle jong me ka jingkali David uang kumnung ngila ban poi sya kata ka jaka kumnung ngila ban poi ka hakani ka klemat ngenya perkat yakini kita tabernacle kumbang lam khamat mene ba ka tabernacle ka de ka jaka ka ba kentang ka ba ublei udan hangta ka tabernacle jongki Israel la ong udan utaul ubayang kum ka dak ba ublei udan ka yeng mani ka bangi julet ban syakri ublei man ka singi utrai ngoi pingi singu thu ka jingdon jong ublei hangta mo ka jing kentang tikani ka balai le kadi ka ba kentang hadu kata-kata nama utrai hikayangi bangin ri hok kan ka met bat ka man sim ka balong ka temple ka jong utrai namar katangi di ban suthu baka ni ka balai kadi kata ka met baka man sim ka ba utrai ula ai kadi ka temple ka jong utrai namar katangi dei ban ri hok bat ri khot ya ka kumno ngila ban khot ya utrai ublei jongi ba onrong ha ka temple ka jongi ani ban rong ha ka tabernacle jongi ladangim shimla pen kentang ya ka lada hipat ya ka tabernacle jongi khon Israel ha ka kitab Leviticus ublei ula bu daki kendon kumno ban penlong ya ka ni ka tabernacle kadai bandon ki kendon adu ba sumar ya ka adu ba pen kentang ya ka kiling do kumno kin pendap ya kan yam kurkam kada don daki kendon ka ying ke jong ublei ka banga bat phing ju syakri ha ka singi utrai ba ha ki du singi ki bangilet cha ka ying ke jong ngi pen kentang ya la dia ngem sim let tang bangila let ban pendap ya ka kamram jongi henra ngi let ngi da pen kentang la dia bat ngi da su thu bat syampang ya ka jingdon ke jong utrai hangta dinama katakan ni ka met pa ka mensim jongi ro ka balong ka way pat ka tabernacle ngi de ban su thu ba ublei jongi mensim ba khoi ude ban yo jaka man ka klemat ha ka jim jongi bat ngi dei ban pen kentang khot ya ka kenapa kan long kata ka yeng ka ba ublei usyong ne aka bangin poi pat sya kata ka seyon ka tabernacle ka basaw ba ka khado kumno ngin le man poi syata ang usim David nadu ka dekat ka ba arter uang bangin poi siya kata ka seyon bangin poi siya kata nginyo simenta ha kata ka tabernacle ka bakat do ka ba utrayon ayangi kadai kiniken kita kijinglong kibangidon kam ban penjana yalade ngidon kam ban penbet yalade kenang bangin yo benta ha kata ka tabernacle ka bakin tang tam jong blai ngin ken mau ba ublai jongi ude ubakot ang prophet Isaiah amla ban pet dia amla ban pej ka khamat ta nama ka de ka bating shan bat ka de ka dur khamat ka bakut ba ka bakentang hadu kata-kata ngiken mau ya upol hasyap ono po usol ha ka ba ulet ha ka lenti Damascus ulai kendu ya utrai Jesu la ang bakendet la ting shan lep saudong ya u ka jingshai na beneng ti ula kelon kram ha ka kendo ba ula keli uang melong atrai ngalong u Jesu haning yo iya ka buram ka jong blay bakalong ka bakintang bat ka batingshan bat ka bakhoit na ki bakhoit tam te kumnu kan ngila ban let ha kata ka seyon lada ngem shim la pen kentang ya ladi lada ngem shim pen kentang ya kan ka mensim jongi ti ong usim David ba kita ki jinglong ki badi bandan hangi bangin yo benta ha kata ka seyon ka bakhado ka baning kong ong uta ubayat bet kabamot uta ubakok ngo ya ki hukum ki jong blai ubapen kok ngo ya kita ki jingalam ya kita ki benta ki ba ublai ulabu hapo jonge ngide ban pen kok ngo ya lade ubale hak bon sengi kuat ya kata bangi kuat baki ik baru kinong ki bale hak ki bale shisha nama kata usim David uang ngidai ban long ki bale hak ki bam kan siar dala utlet bangin naman ra kanu ka jinga kren ka bapen mong ka bapen mensaw iwe ngin husiar ya utli ka ting ka jong play ka kren bahasa pang utli ban om le sneer ya ki way pat
Henengen persyang ban pen iya ka jing ya day ke jongi bat kiwai. Ngen pen iya ka men siem jong ke jing ya rap jongi bat kiwai. Nang tahu ong susu ubam kin no banyak upara marjan. Ka hukum ka hikai. Bangim day ban sakilam leri la upara marjan. Nama kata ngidei ban pet ikiwai ki kambha ban yela dia. Ani kiwai ki kambha ban yangi. Ngim day ban kedokti ban kentho ya kiwai. Henry bangi hi ngin pet ba kiwai ki long ki jing tau ki bakodor ke jong blai. Nana bangin buram bat syap tiang ya utrai. Ngin buram bat syap tiang ya utrai bat ru. Ya kitu ki mensim ki bakodor ki bakup ya kedor ke jong trai. Nang tangi day ban bat ya la ke jutang. Mdai mentah oot la syai em. Bon sen ngi kibring ngishat melen ya kata. Ban ong bah oot mentang ngila kular hendai la syai ngim syam la le kata. Hendai ka keting ke jong ublay us em David upen ken mala dangi kwa banyo bentah ha kata kasayan ha kata tabanikal ka bakin jaman sim ke jong trai. Ngi day barabor ban bat ya la ka kular. Nang tangi kloy banyarap ikiway kalam da ap kami ikanong kaliang. Bon sen ngile ka no ka babha ngi ap kami bakiway rukin le ingi kumta. Hendai ong us em David ngin ya rap ikiway ngin le bhai ikiway. Ngin ai jing ya rap ikiway kalam da kami lenti ya kanong kaliang. Namar habangi le ikiway. Uta ubayo iyengi uta hi un kerku yengi. Nang tabangin nom ya le ya ki balui loy. Kamut nginom le nginom bam klop lani nginom iben lani le ben lani le don bor ya nu ya nuru. Kini kilong kita kijing hikai kibangiyo nakan kasam ka bau David wa ke hoy kidang dan shibon ba hende hangni la batai yangi kinjat kansat ya kita kijing long kibangi don kam bangin bu hapo jongi ban pen kentang ya kani kamet ba kamansim ka balong ka temple ka jong trai kenang banginyo benta ha kata ka hima ka ba ublay ulabu yangi nama kata ngiken mau ya umaika Yaki kintin ke bawah mai ka uang haka lenong ke bawah nuri ke dekat ke bawah pra ke bawah utrai uat ayun ame Henry tang ban le hak ban it ikijing isnai bat ban yai le red bat ublay jong me kata kin ke badon kam bhayangi lada ngi kwa ba don menta ha kata ka tabanikal ke bakat du bat ke bakin jaman sim ke jong blay ha kata ka hima ke bawah ublay ulapan create nam ta jongi ban wat ayu ban le e ka hak Hoi kalong ka ba engi ban ong ban le ka hok Henry ngin persyang ban be sya kata kadak da ka jing penchat bor ka jong blay engi ban it ka jing isn nginum klet bangin kloy ban ai ka ketika mon ka ketika diang jong ka jing rap la kalong hayeng la hasam la hakikam ki jam la hangno bangidan ngin long ka jing kerku bat ka jing rap ka jing isn ya ki wai bat kam tam ka ba ublay ukwa engi kalong ka mensim ka bas ngoret nama kata ka pen kan mangi bangin it utrai da ka do not baro ka ba mot da ka jing ngoret jongi baro ngilong kumnu ki ai ki jing kerku ki bangi man ki ai ka ba ublay ulale ka jim ka jongi hendai bon sen ngin yat haga mensim ka bas ngoret itang ka do not ka bas ngoret ka ba ublay ukwa engi bat namar kata ka ni ka sam ka bakhatsan kanya rap yang nga ba yapi bangin ken mau habangi pen krea yala de sya kata ka benta ka bangin led sya kata ka seyon ba utra la pen krea ngi ai kanya rap yang nga ba yapi bangin ya wat yala de shimet halakas ngi ke ai ka bangi dai ban le kenang bangin yo benta ha kata ka hima ka jong blay ngir ngin keli yala de u ai ubanyo syong ha kata banikal jong me ngin ken ma bangin pen ketang ya ka wei pa ka wei kata banikal ka jong trai kenang bangin yo benta ha kata banikal ka bakat do ublay un kerku gini ki jingpusan ki balingkot nakabenta ka buram jong o amen tongin ya duai Ablay ko pa yung ubah beneng sa hisin patra ngi aingo imi nam ta kani kasngi ka bakentang gasngi ka bakra gasngi ka jing sha job ka jomi ko kunrat ngi aingo bakum ki khun ki jomi tra ngi yo banya lumlang ha kani kasngi ban shakri ban pendan burami kerteng ka ba em ka jomi yarap ha kani kasngi ko kunrat kat bangi dang shakri ya ka kerteng ka ba em ka jomi yarap ngi ru bangi nyai pusan ha ka dokno ka jing mot jing perkad yani ki kentin ki ba us em David ko kunrat ular wa ya me ko kunrat ya ka jing kraw ya ka buram ka jomi ya ka jing kentang ya ka jing khoi ka jom metra bangi ru ngin sngaut hu ko kunrat ya ka ni ka jing em ka bamela ai ngin sngaut hu kum na ban pen kentang gini ki taban nikal ko kunrat ki jaka ka bangi shakri ya me ngi mani ya me ya ka ni ka met bat ka man sim ko kunrat
belong ke temple ke jong mi ke ka bangin le ko kunra to ai bangin be sha persha kedak bangin wat ya kata ka mon jong mi bangin le ya ka mon ke jong mi tetrai ba khnang ba ka ni ka met ba ka man sim ka nong ka bla pen kan tang ha ka keteng ke jong mi ba ha ka we ka sin da wan sha pat yangi nginyo benta ha kata ka temple ke jong mi ko kunra ka temple ka hima ba ka jong mi ka kunra ka temple ko kunra ka ba me melapan kre kita ki ba e ki jong mi kita ki ba nget ha mi bat ki ba IT la ka jong ke jing em ha ka kerteng ke jong mi tra ya rap ingin nama kata kat bangin ang ya ki si jing em ke jong i ngin nang puson hala ka jong ke jing em ko kunra ban bu em hakmat ke e baro bat kham tam ban le ya ka mon ke jong mi tra o sheme ni ka singi hi baro ko wai ker khui ki jing shakri ki bangin yo akani ka singi ko kunra bat ker khui ki khubor ki bangin yo ko kunra abi ki na usembai ubapa uban sahab haka min siem haka jumut cepat khat jongi bangin nyai sei so om tang lai phosha hendai hadu shi spa sha bangin nangai pendan buram ya ka kerteng ka ba em gu jong me ngi pa ni kini ya ka kerteng ka ba thiang bakran bol jong trai na em jongi Jesus Christ amen